Ka kali jong u Ferdinand Syiemiong, Acting Syiem jong ka Hima Noble Sohpoh, ha ka miet jong ka 25 tarik u Nailar 2025, ka la kylla dpei bad ingkhong lut katba ka dang ïeng harud surok ha shnong Rangblang, South West Khasi Hills District. U Bah Ferdinand Syiemiong, Acting Syiem, haba kren ha ki lad pathai khubor mynta ka sngi, u la ïathuh ba kane kam dei ka sien ba nyngkong ba ka kali jong u ka la shah leh dusmon ha ki briew. Kane ka dei ka sien kaba ar, ha kaba mynnyngkong ki runar ki la pynpait ïa ki ïit kali, bad kane ka sien ba mynta ki la thang syndon ïa ka kali da kynnoh u Bah Ferdinand Syiemiong. Namar kata u la pynpaw ka jingsngewsih halor kane ka bynta da kaba kyntu ïa kino kino ki briew kiba leh ïa kane ka kam ki dei ban mih shakhmat ban kren shai kaei ka daw kaba ki leh kum ïa kine ki kam. Hato nga la leh aïu ka jingbakla ne ki kam haduh ban da thang dusmon ïa ka kali jong u, ong u Bah Ferdinand Syiemiong, Acting Syiem Noble Sohpoh Syiemship. Ha kaba ïadei bad ka jingjia jong kane ka kali jong nga, nga lah ban ïathuh ba nga dei u Acting Syiem jong kane ka Hima Noble Sohpoh. Ka jingjia, ha kaba ïadei ka jingjia jong kane ka kali jong nga ka la dei ka sien kaba ar mynta. Shisien ha ka 19 tarik jong u bnai ba la dep, te ka kali jong nga la don ba wan dusmon ban shoh ïa kine ki ïit. La wan shoh kine ki ïit bad hadien nangta ki rwait ïa u steering ban tyllun ban ñiad sha Pohriat. Ki la weng ïa ki handbrake kiei kiei ban tyllun ïa kali sha Pohriat. Tang ba da kaba don bok U Blei u dang don ryngkat, ka kali kam da thut than haduh katta katta, da ka shu mong tang ka ïit. Te hynrei ha kaba mynta ba dei haba jia kumba la jia ba la ïathuh ine i ma ba la wanrah ïa kata ka ïa. Te na liang jong nga ngam don jingtip ei ïa kaba ïadei mynne miet, hynrei i la wan ban kyrsiew thiah ïa nga ha por ba kumba 3 duna ei, i la wan kyrsiew thiah ïa nga sha ïing. Ba ka Syiem ba ka kali ka la kem ding ba don mano mano ba thang mynta te nga ruh nga la shu wan beit, nga shu wan peit, tang ba haba nga wan nga poi hangne nga i ba kane kali ngim lah leh ei ei shuh ban pynlip ïa ka ding ne ïa u namar ba ka kali ruh ka la ing lut. Te nga haba ïadei bad kane ba kum u nongsynshar ka hima, nga sngew ba kine kiei kiei ki jingjia baroh ka long kaei kaei kaba pynsngewngew ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Hynrei kum shi bynta nga lah ban ïathuh ban detail bha ïa kane ka long ba kino kino ki briew kiba don ka jingeh, kiba don kano kano ka jingshu shem lanot ha ka jingim, balei kim da kren ïa ka ktien, khamtam eh ka ktien kaba shai. Hynrei ban shu ïaleh ruh phlaw kumne ka long kaei kaei kaba pynsngewngew ïa ka dong ka thaiñ, pynsngewngew ïa ka hima, pynsngewngew ïa ki kino kino ki shnong, ka pynsngewngew ïa kita ki nongkitkam shnong. Te da kaba burom ong ba ai ba kane kaei kaei ka jingjia ka long ba shi tang U Blei ba na jrong uba lah ban peit ban ïalam ïa ka jingim ka jong nga. Lehse ha ka jingim ka jong nga ngam pat don kano kano ka bamsap ka bampong kaba lehse ha ka jingim jong nga ki lah ban kynnoh ki briew ba nga lah leh ïa ki kam kiba runar ba ki sa don ki nongshun. Em, ngam pat don kum kita. Hynrei ki briew ki la shu thaw hi ki jingbishni, te ngam lah leh ei ei. Nga ha khmat jong phi mynta nga shu thuh tang kine ki ktien khyndiat ba kane kam dei tang ka sien kaba nyngkong, hynrei ka la dei ka sien kaba ar ba ki la wan ban pynjulor ïa ka kali jong nga. Tang kata, khublei shibun. Ngar ta chiu ban kai ban dih ruh myneng. Te mynnin chi shna kari ryngkat bad ne u Syiem. Te nga han nin janmiet nga dih ban dih chim i kot i sla ha Mawkyrwat da mynta pynlehkai ne. Te wan sah ne te mar ïa wan ne wan ryngkat bad ne u Kunum Bui. Te mar ïa wan ne te nga wan chung, in shongkai chung. Tang la khei fan sio pung ban ong hin sio, i wan ne, wan bam ja, la bam ja. Mar sio kali da met si biang. Te nga wut khimoit mar khimoit kali, ka la kem ding noh kali. Te ngam lah ban leh ei ei. Tang kita. Katno baje antap hai? Ka por te ka kat jong ka phone la cha inglang ne kali. Te ngam peit baje, ïoh baje no ba ngam don baje. Te nga ta antar ka por trai ha ki ar duna kali ka kem ding. Te mar ïa sngew ta kali ka khih biang nga te mar ïa mot nga kali ka la kem ding. Te nga shu halai ni pra jam jan ong toi khih khih te som toi ka kali ka la mar ïa kem ding di khmut. Shiphang abis mok plon na ding ngan. Ha no mla le nom noi ïa te ka ding.